Paralok baroh, khamtam te ki paralok rawon, mynta nga wanrah sha phi ïa kawei ka notice khwai dohkha kaba dei hapoh shnong Nongkasen. Te kane ka jingkup khwai dohkha ka long kaba biang bha na bynta jong phi ha ka 13 tarik bnai ba 5 2023, kaba dei Lashio Saitjaiñ mynta ka taïew hi. Te ka khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah T Nongsiej bad Bah D Wahlang bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Nongkasen, yn ai khwai baroh artylli ki pung. Pung jong i Bah Thon bad S L Marshangbai. Te ka tarik ka dei ha ka 13 tarik bnai ba 5 2023. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2 baje janmiet. La shah ban buh jaka naduh ka 12 tarik bnai ba 5 2023 por 4 baje janmiet. Te ngin ïa peit noh kine ki jingai sngewbha. Ka prize kaba nyngkong 1,01,000, kaba ar 1,05,000 bad kaba lai 1 lak. Kaba saw 40,000, kaba san 20,000, kaba hynriew 10,000, kaba hynñiew 5,000, kaba phra 5,000, kaba khyndai 5,000 bad kaba 10 5,000. Bad ka dor ruh ka consolation prize haduh 20 tylli mar 2,000 tyngka marwei. Te ka dor tiket kaba ïarung ha kane ka competition khwai dohkha ka dei 1,000 tyngka. Bad ha katei ka sngi ka don ruh ka jingïalehkai pynlehkai lucky draw da ka kali Maruti car, kaba nyngkong, kaba ar 10,000 bad kaba lai 5,000. Bad ka dor tiket ka long 150 shi tiket. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai 5 kwintal ha ka 5 tarik bnai ba 5 2023 por mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp. Ym shah ban pynsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Yn don ki nongdie die khñiang ha katei ka sngi. Bad ki jingtip ba kham bniah sa phone ha une u number 8415012663. Te paralok baroh, khamtam te ki paralok rawon kiba sngewtynnat bha ban leit sha ki competition khwai dohkha, sngewbha sa wan ha katei ka sngi ha Nongkasen, kaba ha rud surok lynti na Nongstoiñ sha Mairang, sha Kynshi bad sha Shillong. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh katei ka sngi kaba dei mynta ka taïew hi, sngi Saitjaiñ. Tang kane, khublei shibun.